Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Nongthymmai ka Nongthymmai constituency ka bahab ka NPP Shillong City District Committee kin sa syong ka executive committee hakini kita yaw ban Pdiang Borom yaw chief executive member CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ke HDC uba penyat sing CM kanang ban yo pan kre sha cha ya ka election MDC ka ban salong no shen katkom ka khubor balayo lum hakini ki sngi kin nongthymmai ka NPP morang kanang constituency kilayo Pdiang ya ka city enokam jong ba penyat sing CM kumu president jong ka NPP morang kanang block kabahap East Khasi Hills District. Hadien baula ino kumu presiden ke NPP morong keneng blok ubak penyat ula wengno yaladi banlong kumu kyrteng banya kun na Sohryngkham constituency haka election MDC na mar ula penkre banya kun no na Nongthymmai constituency. I khubor ki yathu baki Nongthymmai ke NPP na Shillong City ro ki Sngewbha marchu yo ekani ka khubor na mar kila yo penyeng kyrteng na Nongthymmai constituency na mar kidang mut bakim yo kyrteng shu nabynta ki yo ban penyeng sendan daw CEM jong ka HDC kajing eno kam jong ba penyat ya kamorang keneng kala pen sa umdum ya ki Nongthymmai ban nong Kyrshan jong ka NPP namar kapor kala lengkot bakin wat kyrteng banya kun hakani ka election MDC italong khubor ki yathu baka Sngewbha uba penyat banya kun na Nongthymmai constituency kada Hadien bakani ka constituency kala thalino Hadien bala khlap na MDC bala job lenter uba latip langkar kongor